Ka Synjuk ki Waheh Chnong ka sor Jowai ka la pynlong ïa ka jingïakhih ba jai jai naduh ka sngi nyngkong jong ka taïew ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingthmu jong ka sorkar ban pynkynriah ïa ka ophis jong ka PWD North Division na Jowai ban plie lynti ïa ka jingtei ïa ka mini secretariat. Kane ka synjuk jong ki 22 ngut ki waheh chnong ki la ïatur paidbah sha ka ophis jong ka PWD naduh ka sngi nyngkong ban pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar. Haba ïakren bad u Ma Alan Niangti, President ka seng, u la ong ba ka synjuk kam pyrshah satia ïa ka rai jong ka sorkar ban wanrah ïa ka mini secretariat ha Jowai, hynrei kam sngew ïahap pat ba ka sorkar kan pynkynriah ïa ka ophis jong ka PWD na Jowai sha Shangpung. Katkum ka jingong jong u, ka ophis jong ka PWD North Division ka dei ka ophis kaba la rim tam kaba don naduh ka snem 1950 ha Jowai, bad ka jingpynkynriah ïa ka kan wanrah shibun ki jingeh ïa ki nongtrei, ki kontraktor, bad ki kam ba ïadei bad ka treasury, ka bank, DC office, lem bad kiwei kiwei. Haba ong ruh ba kane ka ophis kam lah satia ban ïaid lait ïa ka ophis jong u Superintending Engineer ka PWD Roads kaba don ha Jowai. Hynrei ha juh i por ong u ïa u rah da ka mini secretariat. Hynrei kata toh ka sñiaw kum em nongrim. Kaba ong kane kan rah, ka mon rah na ka mini secretariat heini. Te i ka hai toh ka mini secretariat. I pdiang i ka. Pdiang i ka, kata ka nongrim kaba te chna ïa kata mini secretariat ha ki thaw kiwa bun, ki thaw yong ka sorkar kiwa dang, kiwa heh, kiwa biang ka luti ka syngkien, kiwa kata ka kane kan rah mih ïa ka. Te ha juh i por la i na liang ka synjuk ki waheh chnong i leh pyrshah jur ïa ka, toh ïoh i toh wa lada kane ka North Division lai ka jingmut daw bun na ini ki district head kiwa ki office hi kiwa u rah cha kiwi ton ki thaw. Lada kine ki nongmihkhmat ïa ngi ki em bor u ïarah i jar i thaw i bhaw i. Ko man ko em nongrim. Jingmut hadien habud ka district head i ka Jowai ko man ka district headquarter daw man thli ka hadien. Te kiwa bun hi ka respond na ki waheh chnong, na ki paidbah yong ka sor Jowai, katkam ki phone kiwa phone ki, man ki kyrchan support bha ki ïa ini jingleh yong i. Namar i leh ka sorkar toh i em nongrim. Te ha juh i por la i na ka synjuk kyrpad i ïa ka sorkar toh wa chim khia skhet ka ïa kata ka development. Lane em ka kata ka jingkit khia na mynta ka ri wa ka jaitbru. I leh bun ki project wa dang sah haduh katni du jingkular ani. Ha ka sngi kaba saw jong ka jingïakhih, ka synjuk ka la shim ïa ka sienjam ban pynlong shisyndon da ka jingïaid paidbah kaba jai jai, ryngkat bad ki plakat kiba don ïa ki jingthoh kiba pyrshah ïa ka rai jong ka sorkar ban rah ïa ka PWD North Division sha Shangpung. Kane ka jingïaid kjat jong ki synjuk ki waheh chnong ka la sdang ha ka por 11 baje mynstep, bad ki nongïashim bynta ki la ïaid ha kylleng ki jaka ka sor Jowai bad pynkut biang ha phyllaw jong ka ophis PWD. Shi sngi shuwa ban pynlong ïa kane ka jingïaid kjat, ka synjuk ka la pynlong da ki poster campaign ha man la ki dong kiba hap hapoh ka shnong Jowai. Hai toh kine ki soo sngi protest yong i, kiwa ar sngi katu ka dharna protest kawa leh ïa North Division heitai. Te haduh nin ka poster campaign, ne ka march protest kawa mih naduh neitai na Jisneng haduh North Division. Man ko man success. Baroh hi waheh chnong i ki ka support. Kamjooh leh na ki paidbah hi yong ka Ri Lum Jaintia, bun ki phone chi i ki ka jingkyrchan ko pura. Nga bun ki phone ko ïoh na kylleng na ki chnong. Pynsñiaw ki iwa toh man i ka protest ko leh i ki hap ha ki ka. Nga kata ki paidbah yong ka Jaintia lada ka North Division lada rah chita Shangpung. I na liang ki synjuk waheh chnong da kyrpad hi i jar ki dorbar chnong yong i, kiwa ki leh i chim bynta hi, hei toh wa kane ka protest yong i, dei wa i chong bad i hi. Kata toh program yong i ha ka Monday. Hadien Monday leh, daw hadien Monday, man ha ka Monday janmiet daw chong biang i, ïoh pyrkhat an sa ki dei ki program toh u leh i. Te im chong sngi, thiah sngi, hadien Monday leh daw em i program, ing pynbeit ka ta Monday mynta chong yung yong i. Ong beit ha heini ha district headquarter hi, waroh ki nongshong shnong ki chong yung ki, haduh ki dukan kdoh leh ïa khang ki. Wat haduh kine government servant la ong kiwa to ki ïa chim emlang ki sha wi, te wa